ngai kuplay pi baro ki bapet ya gane ga video ye gane ga channel ka bang chupin mi ye kaktin ga jong play ga chukran ni kaktin ga jong play ngai play ju jing su kon kor khui pi limba gane kaktin ga jong play gane ga bible ba gane kapor nga kwa bani bentai pi kaktin ga jong play mo play yo ban kor khui pi kra fin tip e ki nong rem ju kaktin ga jong play haba fidoni kaktin ga jong play fidoni ga ching duai ba yo Mynsiem ku jong play usot anu knyu ifi but ka bible ka tin ka jong play ka karen ro na ka gospel buka sunong ka basam but nga kwa ban puli ki ka tin ka jong play but nga karen ni ka Khubor sunga ni ka tin ka jong play ka Jingpynsleh jong Mynsiem Bakhuid ni don kam ban don ni ka Jingpynsleh jong Mynsiem Bakhuid la ngim yo ai ka Jingpynsleh jong Mynsiem Bakhuid ni nam sung tho i ka jing tho jong ka ni ka tin ka jong play ka balong ka tin ka ba im ka balong ka vai lam but kaktin jomlei ko ongna ga gospel Lukas hakul nong ka basaw ka khat ka ba khat phra nan puri kini kaktin jomlei snap ko ong kumne Mynsiem utrai u hanga nabala pensle yangai ka ban yalap ye ga gospel hai ki baduk ula pha yanga ban pen bana ye ga Jingpynsleh ki bala set bendi but ya ga Jingpynpet pat ye ki ba manla ban pelai no ye ki bala ban kashitom fi hang ni kaktin ga jong play Mynsiem utrai u hanga na bala pensle pila pensle jisu do Mynsiem ko jong play hak sni bo pendat ga Jingpyn baptist bo Mynsiem ko jong play lawan da ga bor how Jesus Christ bo Mynsiem ko jong play lawan hak do jong ka paro bala pensle jisu do Mynsiem ko jong play te kalau job ik temptation job ik jingle ngai tvi namar bo don yo Mynsiem ju Jingpynsleh Mynsiem ko bala pensle e ni don kaman don ni yo Mynsiem ko jong play bala pensle yang ai pi ka bible ka tin jong play ka hadin bala pensle e do ve do Mynsiem ko jong play ka bible ka tin jong play ka mulawan chur Mynsiem ko jong play how David ni don kaman yo Mynsiem ko bat ye ka Jingpynsleh jong Mynsiem ko bat pensle yang ai do Mynsiem ko jong play lan ngim do ni ke Jingpynsleh ke Mynsiem ko man kin nom shifting ye ke jing chong a ba chong pi ke Mynsiem ko man ke shifting tang ki tai pala do ni ke Jingpynsleh do Mynsiem ko jong play fi jisu do ni ke Jingpynsleh do Mynsiem ko jong play haba do ai ki papang ba stom ki yo kia haba do ai pe ki sui ki pet ki kinyo ki sui ki shifting ki on balai me wana ka por ba kampat dei ka por iwan na pensitom hingi kita kenyo namar bau don ni ke Jingpynsleh jo Mynsiem ko jong play don kam mangam firu ni don kam don ni ke Jingpynsleh jo Mynsiem ko jong play lara ngim do ni ke Jingpynsleh jo Mynsiem ko jong play ni nam snow thuro ye ke jing tho jo ke tin jong play habang ni kran ro ye ke tin ke jong play kam don ke deliverance ke jong play ke breu kam don ke jingkar khu kam don ke blessing ke jong play ye ke breu upreu patani ke Jingpynsleh jo Mynsiem ko jong play habau kran ye ke tin ke jong play ke tot ke Jingpynsleh jong play ba ki yo mak ye ke Jingpynsleh ke jong play ba na snow tanat ba Petros yo ang ye ke Jingpynsleh na utrai jisu ang ke tin jong play ni kam apostol ke nong ka ba san hagar khot ka ba khatsan snap an puli ye ke tin ke jong play kat ban ba syapari ki babang krau ye ki haki lintish dong bat ban bu ye ki hak palom bat haki kalti ba anda Petros unwan ya kan chuyo ka wa tang ka serniu jungu halor ki banaki pi hang ni ka bible ka tin jong play kong ba habai la wan ra ki ni babang wisdom dei tang da ka serniu jung Petros mar udon yo Mynsiem ju ka Jingpynsleh jo ki Jingpynsleh ka ban utrai jisu haba dei tang ka serniu ju ki bri ki babang krau ki ba shang sui ki mi ki ba yo ye ki Jingpynsleh ki yo ye ki Jingpynkia boponi ki sni ki bri ki shakri yo play nama ba kim don ki Jingpynsleh yo play ki introduce yo dei ngadai uta dei ngalong uta lala fi don ki Jingpynsleh jong play ong ka tin ka jong play ne ki shiti jong yo anes ke shiti ka bening kong ba kata ka Jingpynsleh kan peni thu ye pi ba kata ka Jingpynsleh kan hikai ye pi boni kini ki sila film don ni ke Jingpynsleh jong play ki bri ki nom itu ye pi wala fi de pastor fi de evangelist fi de prophet
Buat ni kini ki introduce dia. Hoi kam ni ke babakla man introduce dia. Handrai la fidon yu Mynsiem ku jong blai. Undon kam introduce me fi. La fidon yu Mynsiem ku Jingpynsleh ke jong blai. Fidon kam introduce me fi. Ken introduce hi de ki breu fi. Pi kemau pola apostol bakat ke breu ke syong sui. Kada yu tu bat kada introduce yo Paul bade Silas bi ki de ki breu ki jong blai ki bla sleh. Ki de bla Jingpynsleh de Mynsiem ku jong blai. Kada perta bat apostol Saul ni TV apostol Paul uba mencuau dari Saul hadin kula Paul paradin bos yos ngau yu Mynsiem boman bo Quran bo hukum ban mi na kata breu namar bo don yu Mynsiem bla Jingpynsleh autorai Jesu takara mi yu Mynsiem boman na kata breu bagai yo mak ke Jingpynsleh ke jong autorai Jesu sengapan puli ke tin ke jong blai na ke city jong Petrus ke city ke baningkong kenang ba ar ka khat ka ba ar punyo snap ongkum ne ti sapang jopi kata ka Jingpynsleh ya ka ba pila pediang nau ka yaisa hapi ti pimdon kam syu ba unuru unda hikaya pi hendrai kumba kata ka Jingpynsleh jogu ka hikaya pi sapang ki ai boro bat kalong ka ba shisha bat kamlong ka ba lamler te kumba la hikaya pi pinyesa hau pi ani ka Bible ko te sapang kata ka Jingpynsleh ka bala Jingpynsleh pi du Jesus Christ ba da Mynsiem Bakhuid ke jong trai Jesus Christ nong penem benong suspa da Mynsiem Bakhuid jong blai bala Jingpynsleh Jesus Christ Jingpynsleh happy ba du shongsa happy kata ka Jingpynsleh ka shongsa happy kata ka Jingpynsleh ba kata ka Jingpynsleh kai kai pi ka ba man chakri yo blai ba kata ka Jingpynsleh ka jong blai kai kai pi ban bek se ka ta ka Jingpynsleh ka hi kai pi ba pin em ka kum ka tin jong blai pin ya ka Jingkhuid pin da do Mynsiem ku jong blai pin da ka tin ka jong blai pi ka la fi don yo Mynsiem jo ka Jingpynsleh Mynsiem ku jong blai ba Jingpynsleh pi kum la Mynsiem mu blai la Jingpynsleh yo David la Jingpynsleh yo David on Jingpynsleh ro kum ju yang ai fi ni don kam ba cha Jingpynsleh ha Mynsiem ku jong blai habang pikamau katin jong blai ko ni ki kam so ko nong baan haba kini ki shispa apungut ki senran jong Jesu ki le shong ha ka kamera bahadeng bat ki kan pat shenu ngi tipi ke shong ha ka chintu ai ki linya da ke chintu ai otrai ba play la pai yo Mynsiem ki Jingpynsleh ba Mynsiem Bakhuid la Jingpynsleh ki ha ka dur jong ka ding ka pat pana ni dot kam ban yo ke Jingpynsleh na Mynsiem Bakhuid jong blai ba blero Jingpynsleh kita ki breu ki ber terang sha ke de ichi autorai ba long bek ka donot ke chuba cebarkat ke jingim ba ki belong lakloi nam ta autorai u blem Jingpynsleh klumari ki breu ki bom long lakloi nam ta autorai ki breu ki ba long mon chutot ki breu ki ba long chingwet ki breu ki ba kran kulmar ki breu ki ba lek kulmar u blem Jingpynsleh kulmar Blai Jingpynsleh ki beri ba baik ka donot ki chinga dei ba play tak ka bau i don kam ba chak Jingpynsleh de Mynsiem ku jong blai ba ka tin ke jong blai sngap nei kap apostol hakun nong ka ba khat khandai palai bi kini ki ksut kem shapting ye kini ki kundu skeba haba ki let ban duai ban back suit kim shifting namar ba kim don ye ke Jingpynsleh jong Mynsiem Bakhuid ha ga jikim jongki bai ane ka tin ke jong blai kom ne kan nong ka ba khat khanai to khat we tiu play le jule ki kamba ki ba kham khla da ki ti upol kat adu ba ki la let lam ha ki papang ye ki rumah na ne ki jan kesya na ka met jong u ki jimpang te ki la jano na ki ba ki Mynsiem boman ki la mi pi balai ki wanra ki jan ko ki jan ye ki jan pom haba wanra how apostol Paul namar ba ka don ki Jingpynsleh ba ka Bible ko ka Jingpynsleh ka kediano ki lingkor jong boman ni dot kam banyo ki Jingpynsleh do Mynsiem ku jong blai haba ka Jingpynsleh de Mynsiem ku jong blai ka dawan pinda knyo ki ti jong pi
ka kti jo firu kan snow ka long kum ta ka ding ke chong blai ka met jo firu ka kruit ka ding ke chong blai piang ni sa kong biang ble handai la don ki bana ki chiu ki ba sang ka leng ki nong pe suit ki la le man khat halor kita ki ba shong ki Mynsiem baman ya ka karteng utrai ki do mi pen smai how tau jisu yo ba upol uyala te la don nyomut ki kun wei uske ba ujiu orang ba ling do ru ki balale ekenete Mynsiem baman ule thu bo long ki yau jisu ngai thu yau pol ngai thu hnrei ma pi philong ki ai pi hang nei ki Mynsiem baman ki thoi ki bring ba dot ni ki Jingpynsleh chong play Gimana siapa selek dan Mynsiem ku jong belai gitu. Hani ki ong yo pol ngi tu jisu ngi tu andre pinim tu pidik ai. Kemut ba kidai ka liang no soitan ni. Takara open mi ki dik jingling ko namar kim don ni Jingpynsleh jong belai. Na filai tuai Mynsiem ban be ki bri ba song soi. Iba syak dai kum badan jipang belai kim yo khia namar ba. Pimpat siapa selek dan Mynsiem ku jong belai. Don kaman Jingpynsleh dan Mynsiem ku jong belai. Kini ki senran yung jisu beras bar pemut ki Jingpynsleh dan Mynsiem ku jong belai hak sengi Pentecost. Ba Petrus da yang de ki Jingpynsleh ke jong Mynsiem ku jong belai ban keren ni ketin ke jong belai. Fido ni ki Jingpynsleh jong belai ma fi keren ni ketin jong belai ki yok ya. Ha fido ni ki Jingpynsleh dan Mynsiem ku jong belai. Havi duai ki beru yo jing pelat bun hangi ni ki ki sing nyemyo ye ki Jingpynsleh namar balai nyele kai la de bo balai balai nyemyo ye ki Jingpynsleh na Mynsiem ku jong balai namar ngimlong shisha bo balai nyimbet ki chi imbo balai ni skore balai balai wat ki beru bakloi ban pendam ban balong bakloi nam tau balai ki bobek ki chi im ki chinge de bo balai ki badon ye ga donut kabalong kum ublay kum utrai jisu nong penim pai balai bo blay ong ngasem devet bo long ga donut ka ba kumanga namar bo devet ni tvi udah doni ki Jingpynsleh jong blay blay devet takti yu son namar bo dei pa Jingpynsleh teng do Mynsiem ku jong blay ho Samuel kwa bang takti ra fi pi kwa bo blay Jingpynsleh pi pen karpang ngade wat kan sniwi ki bri jong blay ublay Jingpynsleh ban pendan kami fi kadon kami ngi bengin ni don kami Jingpynsleh Mynsiem ku jong blay usia da let da te tu pa chmon jisu uya tu pa usia lu la dep keren do ongro ya kan ke chu ka kentit kabau kaba ka gospel Lukas nunong kaba nong kaba saud kaba khat pra udah kan sai bang Mynsiem utrai hanga na bala Jingpynsleh yang ai ka banela be gospel mereka keren ni ka keren jisu bala Jingpynsleh dan Mynsiem ku jong belai di mana pa Jingpynsleh yang ai fi do Mynsiem ku jong belai di utrai jisu pikamau bu utrai jisu ong haga gospel jong Yohanes ongan pa yo tong nong pentingan Ndau lawan utau nong pentingan sa hikai ban sa lami pi dewe de Mynsiem ku oban Jingpynsleh oban hikai ngai fi oban pen kendu ige jing jiki breu sapang khop kapok kini ke message ka balingkot ka bang akwa ban ni benta ba fi indot kam sai ge Jingpynsleh yang Mynsiem ku jong belai indot kam Jingpynsleh yang Mynsiem ku jong belai la fi kwa ba Mynsiem ku jong belai Jingpynsleh fi long fi ki badap da kaktin jong belai roi da kaktin ge jong belai da ge jing doai ba da Mynsiem ku jong belai ngam chiliu ha Mynsiem ku jong belai ngam chiliu ka bayate ba Mynsiem ku jong belai fin yo ige Jingpynsleh na utrai kata na kamau ini dia ka pol bang ya isnem bang syakri turai bang nak stang man syakri ngam ju smuto bang ju sempang ga kitin jong belai ngam akwa Jingpynsleh kan nuru ngam ju yo Jingpynsleh tat ndang la ya hau turai stang man hikai sibun ka bang ya bang kendu turai prang ning bagi jinge shwa bang turai pendon kam bang sang smuto ye ga Jingpynsleh ga jong belai ngasangam ha ka e ka bang jam sim ga jong belai ba ka kitin ga jong belai ngange piru chong ki kijat chong turai
dakaba politis tai ka tin jong play dakaba tuai ba sha ye jinglam ju musim ku jong play mar musim ku jong play kwa an Mynsiem ing way by way nganget ba kani ka message ka video snow kani ka por play in kor khu people play ju ka ju su ong lor kan men ma fi nam ta ka borom jong play amen.